Ki nonghikai contractual jong ki skul LP hapoh ka shatei jong ka Meghalaya Government LP Contractual Teachers Association ha ka 1 tarik u Nailar 2022 ki la mih paidbah ban ïakhih ban dawa ban pynrung kam biang ïa ki. Ha kane ka sngi kine ki nonghikai ki la leit ban shong ha khmat ka ïing u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, hynrei na ka liang ki bor district ki la pynkynriah pat ïa ki shajan ïing jong u Lat ha khmat ka All India Radio Shillong. Ki nonghikai ki dei kiei hapoh ka state jong ngi? La pynshad shri ïa baroh ki nonghikai, naduh ad hoc, SSA, ïa ngi contractual teacher ruh. Ngi dei kiei ha ka state ka jong ngi? U Education Minister lei lei ha ki bnai kiba la dep, haba ngi leit ban ïa pynbeit da kaba bit, da kaba suk ba saiñ, u beh pynban ïa ngi, khie leit sha Assam, khie leit sha Delhi, khie leit sha Tripura, khie leit sha Jammu Kashmir. Te ngi dei kiei hapoh ka state ka jong ngi? Man ki kam ngi hap ban mih surok. Ïa ngi la shah beh kam naduh 2021 January. Ka jingbeh kam kam dei ka jingbakla jong ngi, ka dei ka jingbakla jong ka sorkar. La thung ïa ngi ban hikai ha ki government LP school bad upper primary school naduh ki snem 2010 ter ter. Ngi la hikai 10 snem tam ha ki skul. Ngi hap ban ïaid 3-4 kynta ban tur sha kyndong sha kynshrot baroh kawei ban pynïoh jingnang jingstad ïa ki khun ki kti jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei mynta haba ka snem ka jong ngi ym long shuh ban leit wad kam shawei ruh ym long shuh. Ngi la cross 40, 50 snem, ngi la trei 10 snem. Mynta ki ong, "You are not qualified." Ynda la shiteng sngi haba ngi leit bylla sngi, ynda la poi 1 baje, ki ong ïa ngi khie leit noh, ngim don bai siew shuh ïa phi. Te ngin leit shaei hadien shiteng sngi? Shano ngin leit? Don ki para nonghikai jong ngi kiba la khlad noh mar syn beh kam ka sorkar, kyllon kynsan kynsan. Te phi leh aïu na ka bynta ine i nonghikai ba la khlad noh? Katno ngut na pdeng jong ngi ki para nonghikai ka sorkar ka kwah ba kin khlad? Nonghikai jong ngi ba la khlad noh, i Miss Aidalin Nongrang ha Mawlaiteng, i dei i disabled teacher, i bym lah ïaid. Ha Malki la kyrpad da ka jingjaw ummat. Hynrei ha u January, ha u February jong 21 tarik jong mynta u snem la khlad noh, kyllon kynsan kynsan ha ïing. I don lai ngut ki khun. La tep don burom ïa i ka 23 tarik. Te nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli ka sorkar. Ki nonghikai ki dei kaei hapoh ka state ka jong ngi? Lada phim tip sorkar, nga kwah ban ong tang kane kawei. Ngi dei ki nongtei ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Haba ngi long kumta, phi pynshad shri ïa ngi. Na ïing CM ki ong leit sha Additional Secretariat parking lot. Hangne ki ong shong shane, la pynïaid kum ki masi kum ki blang. Ngi dap da ka jingsngewsuk kum ki nonghikai haba ngi ïohsngew ïa kane ka khubor kaba ki leh ïa ngi mynta ka sngi. Ngi la ïakynduh ïa u Chief Minister jong ngi hynriew sien, hynriew sien, ha Tura shisien. Ngi ïaid nangne, ngi mih nangne Shillong, ngi shim por da ki 5-6 kynta ha Tura, tang 1 minit i ai por ïa ngi ban kren. Haduh katta i Chief Minister ba don burom jong ngi i leh ïa ngi. Ngim sngew ei wat la katta ruh. Ngi tur biang, ngi wad biang ban ïoh appointment, leit la shah ïa ngi ban leit ïakynduh ha ïing sah jong u lai sien. Ha kaba khadduh i ong ïa ngi kumne. Ha kaba sdang lai sien ha por ba ngi ïakynduh ong ba, "Show me the way, how I will help you." Kumta na ka liang jong ngi, ngi la pyrshang ban kumba kiwei ki state hapoh ka ri kaba ïeit jong ngi, kum napoh Assam, Tripura, Delhi, Jammu Kashmir, Madhya Pradesh, ngi la pyni kumno la leh ïa ki nonghikai contract. Hadien ba ngi la submit ïa kita ki jingdonkam, u CM jong ngi, "I will examine." Mynta la 2 snem ka examination ka jong u ïa ngi. Ngi kwah ban ïoh noh ïa ka result mynta. Ngi kwah noh ban ïoh ïa ka result mynta. Ka jingïakren ka la ïaid, ki jingthoh, ki memorandum kiba ngi la submit lada ki phew phew tylli. Te nga kyrpad ha khmat jong CM bad Education Minister ba don burom jong ngi, sngewbha pyrkhat noh ïa ka kam ka jingeh ka jong ngi. Ngi don la ki ïing ki sem. Ngi don la ki khun ki kti. Ngi don la ki jong ki jingeh kumba ma phi phi mad jingeh. Ngi la tur ïa ka khlaw ïa ka btap. Khlem kheiñ na ka bynta kano kano tang ban ïoh jingstad ki khynnah skul. Hadien ba ngi la trei, la kut ka snem jong ngi, ki beh noh ïa ngi. Ka jingbakla ka jingbeh kam kam dei ka jong ngi. Ka dei jong ka sorkar. Ka NCTE norms hapoh ka jylla jong ngi la wan naduh u snem 2010. Hadien 9 snem, ha 2019 ki dang pynlong MTET. Bun na pdeng jong ngi fail ïa ka MTET namar ngi la tymmen, ngim long shuh ka snem. Tang namar ita i MTET ba 3 kynta la beh kam noh ïa ngi. Ha ka por ba thung ïa ngi kam don ka MTET, la don tang 45% bad D.El.Ed, ngi la complete ïa kita baroh. Te mynta ka sorkar ka leh ïa ngi kumne. Te nga kwah ban ïoh ïa ka jubab na ka sorkar. Ki nonghikai ha ka state jong ngi ki dei kiei? Nangno mih kine ki nongsynshar ba don burom jong ngi? Lada ngam bakla ka dei na ki nonghikai.